Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kubleye phi baro gini gilong ki khubor bam da kasni. Ka jingphat no uba roni viling do naga Congress kalong kabam sngoklashu na marhadu mentaru ka parti kampat yo kashithi e kam kabre hong. Kani kalong tang ka weipat na kisin jam jong ka NPP kabla pelong ye ka ying darbar hajla kum ka yodi MLA. Kabla sei pisa da ka jing bamsam bar ka jing lumpi saling ba ka jing bu shiliang ki pai ba jong ka Meghalaya. Kum ujudas ha ka Bible ubla sha ajir kum unang buat bakerpang rela yo thiet da ka pisa kum juru kilai plus iwengut ki MLA jongi kibla job lingba kalama Congress henry menta kila khalem ha ka jing penbit pisa henry ka Congress kam shong ha ki briu henry ha ka thong ka jongka ka Congress kaladan menta hadin ki MLA barkanang kiu shushu barkinong yalam thamai ki bakloi bantrei na ka benta ka bha ka miat jong ka julla.